Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Mi isa kawe ka klam ka bashir kaya China hadin sansnem ka jinglen shop jong ka klam COVID-19 ka China kelaya kun saya kawe ka jingpang ka bakta ya ka jingring bat penhir mensim jong kibreu ya ka balatip kerteng da ka human metapneumovirus lane ka HMPV ka tum ki post sa social media kilaya thu baki hospital ha China kila khap ngi ka jingpang HMPV ka kham kata jur ya kibreu ki bala kham tenmen bat ki kena wat la ka taru u HMPV virus ula banwanra ya ka jingpang ring bat penhir mensim habaro ki arta jong kibreu ka jinglen shop jong u HMPV virus kalalong hadin sansnem ka jinglen shop jong u coronavirus ka China bat ka World Health Organization kidang snapjar hadu unta bat kimpat penmi ikan nuka jing pentip